Uwei u brother na seminary u la wan sha u Archbishop Fulton J. Sheen, Bishop ba pawnam bha jong ka America, ïa uba yn sa kyntiew ïa u sha ka kyrdan ba la kyrkhu shen. Une u brother u la ong, naduh ba nga rung hapoh ka seminary bad haduh mynta saban kyntang artat, ki jingpynshoi kiba bun ki wan ha nga, Bishop. Kumno nga lah ban ïaid shaphrang ha ka jingpynkhreh jong nga ban long nongdoh? Ki jingpynshoi, ki jingmut kiba sniew bad kiba laiphew jait. Une u Archbishop Fulton J. Sheen u la ong ha une u khynnah seminary, nga mynta nga la 80 snem ka rta, nga la long phadar, nga la long ruh bishop mynta la palat shiteng century, 50 snem. Te hynrei kine ki jingpynshoi ki khlem pat sangeh haduh mynta ruh ki wan. Ngi dei ban pynkhlaiñ ïa lade ban ïaleh pyrshah ïa ki jingpynshoi. Bad kane ka long ka jingshisha ïa nga ïa phi baroh kiba don hangne. Ka jingpynshoi hi da lade kam dei ka pop. Ka jingshim bynta lang bad ka jingpynshoi, ka jingkwah ban ïoh ka jingpynshoi, bad ka jingsngewduh noh lada ki wan ki jingpynshoi, kata ka dei ka pop na ka bynta jong nga jong phi. Te ngi la ïohsngew na ka jingpule kaba nyngkong ïa ka jingpynshoi jong ki kmie ki kpa tymmen jong ngi. Ka jingpynshoi kaba khraw tam eh, kam dei eh leit ba ding leit bam ïa uta u soh adong lane. Hynrei ka jingpynshoi kaba khraw tam eh ka long, haei ngin buh ïa ka nongrim jong ngi? Haei ngin buh ïa ka nongrim jong ngi? Ha U Blei uba la pyndap pynbiang, uba ai kiei kiei baroh, uba la long hapoh per Eden, ym shym la don kiei kiei kiba duna. Khamtam ka jingïeit jong U Blei ka tap lup ïa kine ki arngut, Adam bad ka Im. Hynrei ïa kane ka jingïeit jong U Blei la bishni da u Soitan. U kwah ba kine ki arngut, u Adam bad ka Im, kim dei ban buh ïa ka nongrim ha U Blei. Ki dei ban tharai sniew noh ïa U Blei. Ki dei ban ong ba shisha U Blei ym da donkam eh, tang da lade la biang. Ka jingkam trai ïa kiei kiei jong U Blei ban long jong nga. Kata ruh ka dei kawei na ka jingpynshoi ba U Jisu u la ïoh, ba la pyni ïa kita kiei jong ka pyrthei baroh kawei. U ksuid kumba ju long u dei u riewthok. U ong, kine baroh ki dei ki jong nga. Lada phi mane ïa nga, ngan ai ïa phi. U dei u riewthok. Mano u thaw ïa kita baroh khoit? Bad u ïai thok hi, u ïai kam trai kiei kiei baroh. Te la kylli ïa u Adam, ïa ka Im shuwa. U Blei u ong ban bam ïa baroh khoit ki soh jong kane ka kper, em? Dei ne em dei ne? Em, ka ong ka Im. Ngi lah ban bam ïa baroh khoit ki soh jong kane ka kper, hynrei la ïa uwei. Phi tip balei ba U Blei u ong kumta? Namar ba lada phi bam ïa une u soh, phin sa long kum U Blei. Phin sa long thik kum U Blei. U Blei u dang buhrieh ïa phi, u dang khang ïa phi ïa kaei kaei kaba phi dei ban ïoh. Ka dei ka hok jong phi ba phi dei ban ïoh, ba phin long kum U Blei. Phi buh ïa ka nongrim jong phi ha lade, ym dei shuh ha U Blei. Ka jingpynshoi ka dei kata. Ka jingim jong nga jong phi ba man ka sngi ka dei kata. U ksuid u ong, klet ïa U Blei, wat nym duwai, wat nym pule ka ktien jong U Blei, wat nym leit ïamane. Leit tang ha ka por Pyrthei bad ha ka sngi Thohdieng Bakhuid, la biang. Balei da leit man ka sngi U Blei? Kum kita ki jingpynshoi ki wan. Tang da lade ruh phi don lut, phi biang lut. Ha ka duh ha duwai, ka im ka la sha ïoh ngait imat shisha mo. Ani ka jingleh une U Blei te. U bynnud ban ai lem ïa ngi mo. Hynrei U Blei u la dep ai lut ïa kiei kiei baroh. Dang sngew ba dang duna haduh katwai na ka liang jong ka im ka la hap kata ka pop ban kheiñ ban ong kan buh ïa ka jingshaniah jong nga ha lade, ym dei shuh ha U Blei, na kaba ka bam ïa uta u soh. Bad ka la ong ïa la u tnga, u Adam ruh, shim. Kumno? U ong ba ngin sa long Blei te. Te baroh arngut ki la bam, ba ngi tip haduh katwai ba phim ithuh shuh ïa ka bynta kaba U Blei u dei ban pynïaid, ki kwah ban pynïaid na lade, haduh katwai U Blei u pyllait noh ïa ki. U ong khie leit noh. Ym dei ba U Blei u beh, ki beh na lade. U Blei u dei ba dap ka jingïeit jingisynei shisha. Phi peit haba u phah ïa ki ruh, haba u kylli ïa ki, u kylli kumno? Adam, shano me don? Ki la ïa buhrieh ïa lade. Nga don hangne. Balei nga ba nga lyngkhuid? Mano ba ong ïa me ba me lyngkhuid? Me la bam ïa u soh ba nga ong ïa me ba me lyngkhuid. Ka kynthei ka ai ïa nga. Phi, kata ka blaming game ki ong. La kynnoh pynban ïa kiwei. Um shym la kit khlieh u Adam. Da kaba U Blei u ong, ko Im, kaei kane ba la jia? Na ka liang ka Im, u bseiñ, u ong ïa nga. Phi, jin da la ki ong ne, A Blei, shisha ngi la pynkheiñ ïa ka hukum ka jong me, map noh seh. Ai lad biang ïa ngi sa shisien ban sah ha ka kper Eden. U Blei um jin da la leh kumta. Hynrei ka la don pynban ka jingkynnoh ïa kiwei. Ïa kaba ju long barabor, kaba ngi shait leh ma ngi ruh. Ngim kwah ban kit khlieh. Ym dei na kata ka daw, ki dei kito ki briew, ki dei kito ki bahaïing, dei i mei jong nga ba ong shi ong kumne ba nga sa hap hangne ka pop. Dei u tnga jong nga ba ong ba leh kumne, dei ka tnga jong nga ba leh kumne ba nga sa leh kumne. Ngi kynnoh ïa kiwei. Te ha kane ka sngi ka Balang ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban long kiba kit khlieh ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingpynshoi baroh. Lada ngi la hap, ngi dei ban ong, ko Blei, map noh. Ngan ïehnoh ïa kane ka pop, ngan sdang thymmai. Na kane ka daw U Jisu u la wan ha kane ka pyrthei shisha ban shim noh ïa ki pop jong ngi. U Ïoannis haba u ïohi ïa U Jisu u ong, ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong pyrthei. Kata ka long ka definition, ka jingai nam ïa U Jisu. U dei uei? U dei u nongkit noh ïa ki pop jong pyrthei. Dang mynsngi Balang ban tpei, ba la tah tpei halor jong ngi ruh, to phai bak na ka pop bad to ngeit ïa ka gospel. Lane to kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. La ong ïa kata. La khot ïeit ïa nga ïa phi ha kane ka aïom kaba khuid. Ka aïom kaba khuid ba ngin ïoh mad ïa ka jingkhuid jong U Blei. Da lade ngim lah ban long ba khuid. Ka tyllong jingkhuid ka dei U Blei. Haba u lyngdoh, shuwa ba un buh ïa ki kti halor u kpu bad ka waiñ, u ong ïa ki kyntien ha ka jingduwai Eukharist. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Haba me long ka thymmei, ka nongrim jong ka jingkhuid, ai lem seh Kynrad ïa kata ka jingkhuid ka jong me. Ai lem seh Kynrad ïa kata ka jingkhuid ka jong me. Bad U Jisu ha ka gospel ba mynta ka sngi u pyni ïa ngi kumno u ri khop ïa kata ka jingkhuid jong u. U ri khop ïa ka jingkhuid jong u. Wat U Blei ruh u la shah pynshoi. Hynrei kumno ba U Jisu u ïaleh pyrshah ïa u ksuid, ka dei ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh. kumno ngi dei ban pynshah ïa u ksuid, ïa ka jingpynshoi jong u. Namar u ksuid u pynshoi ha ki saw lynti. Ki saw lynti. U ksuid u kwah ban teh mraw ïa ngi. Nga la shait ong ïa kane. Kaba ong uwei u exorcist jong America, u phadar ba leit beh ksuid jong America, haba u kren, u ong u ksuid u pynshoi ïa ngi da ki saw tylli ki D. D ba nyngkong, deception, ka jingthok, ka jinglamler. D ba ar, division, pynpait pynpra, ïapher. D ba lai, diversion, pynbakla ïa ka thong. D ba saw, discouragement, pynduh jingkyrmen. Kata ka dei ka lynti jong u ksuid. Ka lynti jong u ksuid ka dei kata. Lynti jong U Blei pat ka dei ka lynti kaba ong u Paulus Apostol sha ki Ephesus, ka lynnong ba 6, dkhot kaba 10. Ha kaba na ka liang jong u Paulus u ai warning bha ïa ki Khristan Ephesus bad ïa nga ïa phi ruh. Ba nga ong ba ngi dei ban ïaleh ïa ki bor jong ka jingdum, ki bor ba shaneng, ki bor ba teh mraw ïa ngi. Ngi dei ban king ïa ki tiar ïapom, ngi dei ban riam ïa lade. Ba la pynïasyriem dur ïa ka jingriam jong ngi ban ïaleh thma ïa u ksuid. Ban ong kumno? Ngi dei ban shim da u panpoh ban teh skak ha ka syngkai ka jong ngi ba dei ka jingshisha. Ngi dei ban long ki briew jong ka jingshisha. U ksuid u dei uba thok, u lamler. U ong ïa kaba dei kaba lait, ba dei kaba lait kaba dei. Kumba u la thok ïa u Adam bad ka Im, u la thok ïa u Jisu ruh, u ïai thok haduh mynta. Ngi pat ngi shah kynoi thiah ha ka jingthok jong u ksuid. La ong mo ïa phi ba phim dei ban bamsap? Shuh phi baroh baroh leh bamsap te. Peit. Kine kine ki 600 ki bamsap, phi ruh shim sa khyndiat. Kajuh ka jingpyn. La ong ïa phi ban ym ïa klip, shish phi. Da phi klip te phin long kum U Blei. Phin ïoh shibun ka jingbang ka jingthiang. Te phin sa long kumta, la kular ïa ngi ka jingthok. Te hynrei U Blei u ong, phi hap long, phi hap im ha ka jingshisha. Ba phim dei ban bamsap, phim dei ban peit ïa kynthei da ka jingkwah brai, ïoh phi klip bad kumta ter ter. Jisu u kren ïa ka jingshisha. Te ka jingïaleh ba nyngkong ka dei panpoh ha ka syngkai ba dei ka jingshisha. Ka jingda shadem, u ong Paulus Apostol, ka hok. Ngi dei ban long ki briew kiba leh hok, kiba ai ka hok. U kpa u ai ka hok ïa ka kmie, ki kmie ïa la ki kpa, bad ki kmie ki kpa ïa la ki khun. Kumjuh ki khun kin ai ka hok ïa la ki kmie ki kpa. Kumjuh ha ka imlang sahlang, ka kam ka jam ba dei ban leh, dei ban leh hok. Ym dei ba tang leh da dep rukom. Leh bha. U nongtrei u dei ban trei hok. U nongai bylla u dei ban ai hok ïa ka bylla ba ai bylla. Ha ïew hat dei ban ïathuh ïa ka dor hok. Kane ka long ka jinglong jong U Blei. Ba ngi dei ban long kiba hok. Ngi dei ban long kiba hok, kiba riewblei. Kaei ka jingda shadem? Ta ka jingsuk kjat kaba ngi dei ban riam ïa lade, ka dei ka jingpynphriang ïa ka khubor jong ka jingsuk. Kano ka itynnad ka kjat jong kito kiba rah ïa ka khubor jong ka jingsuk? Ong u Isaïah bad kumjuh ka shithi jong u Paul ruh. Ngi dei ban long ki nongpynïasuk ha ïing ha sem jong ngi, ha ki imlang sahlang jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi, ngi dei ban long ki nongpynïasuk. Ngim dei ban buhnud pyrshah ïano ïano. Ka jingbuhnud ka dei hi ka jingleh jong u ksuid. Ban pynpait pynpra, ban pynïapher. Kata kawei ka lynti jong u ksuid. Te ngi dei ban mareh stet ban rah ïa ka khubor jong ka jingsuk, ban long ki pynïasuk. Kawei pat ka jingda ban ïada pyrshah u ksuid ka dei ha ka kti kadiang. ka dei ka stieh, ka jingngeit. Ngi hap khlaiñ ka jingngeit. Ngi tip ba U Blei un ym ïeh ïa ngi ha ki jingshaiñ kiba har rukom ha ka jingim jong ngi, U Blei un sa ker sha ïa ngi. Namar u ksuid, ong u Paulus Apostol, u siat da ki namding, u siat ban pynmong ïa ngi, ngi dei ban da da ka jingngeit, da ka stieh ïada. Ka jingsop khlieh bad ka waitlam ha kti kamon, Paulus Apostol ong dei ka ktien jong U Blei. Ngi dei ban king atiar ïalade da ka bor jong ka ktien jong U Blei. Kumba U Jisu u la leh ha ka gospel mynta ka sngi. La wan ban pynshoi ïa U Jisu. Ha ka por ba u la tlot eh bad bunsien bunsien, u ksuid u nang kumno ban ktah ban pynshoi ïa ngi ha ki por ba tlot bha. Lada ngi dei ki briew kiba mlien ban, ngi daw khamtam ka jingdih ïa u nongdih bapli isynei bha. Namar u kwah ban kylla. Hynrei u ksuid u pynïalam barabor ta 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 haduh ba u hap shihap. U nongdih u kwah ban kylla, ka mut ban ong ba u kwah ban shu dih. Hynrei dei u ksuid u ktah ha kata ka por, ha ita i bynta ba tlot eh. Te hap shihap. Kumjuh ha ka jingim jong nga jong phi ruh ha kano kano ka bynta. Mynta ha ka por ba U Jisu u donkam eh ha ka jingthngan jong u, hangta la ai da ka jingpynshoi ba U Blei un pyni la ka jong ka bor. La wanrah da u maw. Lada me long u khun jong U Blei, kane aïu ïa me ban pynkylla kpu ïa une u maw? Lada mem don, lada mem dei u khun U Blei pat de, la tip hi ba mem lah ban leh. Dei ba nga phi jong ngan pyrshang phi mo. Ngan pyrshang. Bad ngi pyrshang bunsien sha, ngi pynkylla kpu ïa ki maw ha ka jingim jong ngi. Jisu u ong kumno? Nga long u kpu ba la wan hiar na bneng. Lada phi bam ïa nga, phin ym ïoh jingim. Ngi ong, em, me Jisu, ym dei ba me ba ngi bam. Ngi bam ïa ki kpu ba ngi shna da lade ngi. Mo. Te mynta na ka liang U Jisu u ong kumno ïa i? U Jisu um shym la pynkulmar da kiwei ki ar. Hynrei u ong, la thoh. La thoh. Ka mut ba u la shim ïa ka bor jong ka ktien jong U Blei, kaba dei ka jingsngewkhlieh, kaba dei ka waitlam ha ka kti kamon. La thoh ba ym tang da u kpu hi ba u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur jong U Blei. Kynrad u hikai ïa ngi kumno ngin lait na ka jingpynshoi. Ha ka jingduwai ka jong nga hangne, bun ki briew ki la wan na ka bynta ka jingjynjar, ka jingshah teh mraw, ka jingkulmar ki sem. Bad nga shem shisha ba kane ka lynti jong U Jisu ka ïaid kham bha. Nga la print lypa ïa ka ktien jong U Blei, nga ai ïa ki, khie leit duwai. Leit duwai ïa kane ka jingduwai, phin lait. Bad shisha ki wan phai da ka jingjop shisha da ka bor jong ka ktien jong U Blei. Nga hikai ïa ki ba ki dei ban duwai shuwa ban thiah lane shuwa ba ki leit lynti. Kin pasiaw ïa ka ktien jong U Blei. Lada U Blei u don ha ka liang jong nga, mano ban pyrshah ïa nga? Nga lah ïa kiei kiei baroh, ha uta uba shan bor ïa nga. Bad kumta ter ter. Bad shisha ki wan. Don na pdeng jong ki ba wan duwai, ïa itu i kot ba nga ai, ki la laminate ruh. Don kiba la duwai haduh ba ki la nang lyndet ruh. Hi, ngi ïohi ïa ka jingjop kaba lynti jong u ksuid um long ei, ha ka ktien jong U Blei te ka waitlam kaba ot ïa u, um lah ruh ban tur. Te U Jisu u la ong, u la jop ïa ka jingpynshoi ba nyngkong da ka bor jong ka ktien jong U Blei, da kaba u ong hi ruh, ym dei tang da u kpu ba u briew un im, hynrei da ka ktien kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Jisu u shim ïa kane na ka kitab Deuteronomy, phi u sei na ka Baibl, u ksuid u la rem. Hynrei ka bynta kaba ar jong ka jingpynshoi pat, u ksuid ruh u la stad. U la shim na ka ktien jong U Blei. Ka dei ka Salm 91. Ka Salm jong ïada, ka jingïaleh pyrshah u ksuid mynta, u ksuid u shim khnang da kata ka Salm. U la ong ha u Jisu, u ong kumno? Haba la rah ïa u ha kynjang jong ka nongbah bakhuid, pynïeng ïa u ha kliar jong ka temple, la ong u, lada me long u Khun U Blei, to pynnoh ïa lade, namar ba la thoh. Phi, u ksuid u la quote Bible. Un ai hukum ïa ki angel ban sumar ïa me. Ha la ki kti kin rah ïa me. Ïoh kumno re kumno men jynthut ïa la ka kjat ha u maw. Peit ka, u Jisu u ong kumno pat. U Jisu biang sa shisien um leit sha ka mon sha ka diang. Um pynpaw ïa ka bor jong nga, nga dei U Blei, nong. Hynrei biang sa shisien u shim ïa ka bor jong ka ktien jong U Blei. U ong, la thoh ruh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Hangta la shah rem u ksuid. Ha ka sien kaba khatduh u la rah ïa u ha kliar jong u lum ba kynjang. La pyni ïa ka jingitynnad, ki bor, ka burom jong ka hi pyrthei, ka hima, kiba la ïa jait, ka ksiar ka sah, ka spah ka phew. Bad kumba ju long hi ka jinglong jong u ksuid ka long ban kam trai ka jingthok, kam trai ka bym dei jong u. Ïa kine baroh ngan ai ïa me lada men dem ngon ban mane ïa nga. Nangta u Jisu u la pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Phuit, ksuid. Ki ktien ong kumno? Khie noh ko Soitan. Naba la thoh biang. La thoh, men mane ïa U Trai U Blei jong me, bad tang ïa u hi men shakri. Phi, kane ka jingleh jong u Jisu ban jop ïa u ksuid ka hikai ïa nga ïa phi ruh. Hynrei katno ma ngi ngi long shisha kiba shah rem barabor ha ka jingïaleh. Namar ba ngim shym la pyndonkam ïa ki atiar kiba dei pyrshah ïa ka jingpynshoi jong ngi. Ngi dei ban sdang ban shim ïa ka bor jong ka ktien jong U Blei. Ngi dei ban sdang ban sngap bha ïa ka ktien jong U Blei. Ngi dei ban sdang ban pynphriang ïa ka ktien jong U Blei. Ba ngin long kiba jop pyrshah ïa ka jingpynshoi jong ngi, pyrshah ïa u ksuid, kumba u Jisu u la jop. Namar u Jisu, kumba la ong ka jingpule ba ar, u dei uta uba la ïap. Kumba ka jingïap ka la wan na uwei u briew, ong Paulus Apostol sha ki Roman, kumta ruh ka jingpynim ka la wan na ujuh u briew, na uwei u briew. U Adam uba nyngkong u la pynphlop, u la wanrah ïa ka jingïap ha pyrthei. U Adam uba ar u la wanrah ïa ka jingim. Ngi dei ban weng noh ïa ka jinglong Adam barim, ban phong da ka jinglong jong Adam bathymmai, ba dei Jisu Khrist uba dap da ka jingïeit ka jingisynei, ba la buh ïa kane ka sakramen, sakramen jong ka jingpynïasuk. Ha kane ka por Lent, ka por Khristan ba ïeit, ngi dei ban khmih ïa la ka jong ka mynsiem, ban pynlong shisha ïa ka sakramen jong ka jingphla. Sa bun na ngi ngi sngewbha, ngi ong, ngam don pop te, ngam ïohi pop ei te. Kata ka jingthok ka ksuid. Phi, Ïoannis u ong, lada phi ong ba phim don pop, phi lamler. Baroh khoit ngi long ki nongpop. Ngim kot ïa ka jingdawa jong U Blei. Hynrei la pynnoh ïa kata ka jyrsieh, ïa ka jingjakhlia jakhlait, la shu tap da ki ong, nga biang, nga biang, I'm okay. Phi, hynrei ngi biang te, plie. Jisu u ong kumno? Kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 3 dkhot 20. Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Jar uba plie ngan rung bad ngan shong bam bad u. Shuwa ban ïa bam te hap ïa pynkhuid em. Don ka jakhlia ha ki ïing ki sem jong ngi lehse shuwa ban ïa bam. Ngim lah ban buh ïa ka jakhlia, khyllung la pih hangto, la leit shabar hangto. Phin bam ja hangto. Hap pynkhuid shuwa. Kumta ruh ïa ka jingtngit jong ka mynsiem jong ngi. Haba ngi dei ban shah ïa u Kynrad ban wan, ngi hap pynkhuid. Te hynrei ngi bam shi bam ngi khlem pynkhuid. La lang kata ka jingbakla jong ngi. Lada ngi long kiba hok kano kano ruh ngi don la ka jong ngi lait ki let. Ngi dei ban ai noh ha U Jisu namar dei ma u, u khun langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.